Ka Menteri Sorkar Barim Jong Kejela ka Dr. Mazil Amprin Lingdo ka bejubat ru ia katanat kapuli keputi. Kalau ong ba kambha ban yui ba kinoi kai ki hab ban syong hasurok miet bat singi bat ka Sorkar kadai ban le no kham kulai ha ka bede bat ka cingdawa jong kini kinoi kai school. Nakaliang jong ka Dr. Amprin menta ka jan miet ka lej ban yikendu kinoi kai school ad hoc ki bodon hapo ka Kshatriya Federation of All School Teachers of Meghalaya Fastom ki bai syong ban up ya ka order na ka Sorkar. Habai keren bat kilar pthai kubor ka Dr. Amprin ka ong bahakapor bakadang don hapo ka Sorkar hakisnam ka badang longkum ka Menteri Sorkar kalong bakaju ke jingkentiu tulop bat hakani ka kenti bamenta namar bakadang syurung hakasem jong ka MDA Henry Watla katakan persang ban keren bat ka Sorkar nganu patla bangan keren syai namar ba pet ngawan hang ni tangkum ka nong song snong kum ko wei na kita kinong yalam jong ka ni jela ka jongi ngayo i lemba ka social media hi baki ong balai ko Amprin imwan ti ngala perkat bahaya kani tongan let ne ngan nai len tang ba ngasngau ba compare la dang issue one namar ni hapan ngam ngadai tang gawe na gid khot jong ke MDA government hadin bangi join ya ke MDA government mentaus nem ngam tip dang mentang ngadang UI ya kene ke memorandum ke jongki ngadang ya kren ibat kini ginong yalam ya kene halor kene ke memorandum ngamenin ngalaya syong bad deputy chief minister banya khana katu kat ne sipang gini ki demand jong gini ginong kai ngani kendu ya chief minister bu halor kene ke kam bad ngamla abangan ong ai ru palat nang ta namarba ngadai tang kata kaban ya satlem na kabanta kini ginong hikay hado katno kata kajing ya satlang junga country kam ngam tip tang ba way baladon hi kani kajing ya kanat kabakat ni bon sngi bat mit bat step ladang isu syong menti ru kanum ha tingan persang ngan pet ngan khmi ngan sngouthu ngan yakren bat ngakermen baka Sorkar kanum penslem shu ya kani kakam namar ba kambha ban UI ki teachers ki ba sushong kumne main pat step ho on kan don kendit kata ka jing ya snguthu bakla hapdeng ki ministers ki ba pher bat kini ki kanhon nong ki kai ki ba ya kren ki ba ya khana ya kani ka kam tele se hakum kani ka pon mangi ki bamlong ai ru ki ba tang ki MLA le singila bangin penjem baro arliang le singila ban wanlam ye kini ki armamla syakanu kanu kejing ya snguthu lang ngam pala bantip ke ngala banle tang baya ka bang ngasak khon ngakemen banwan agapot wa pidang long Menteri Sorkar ke Sorkar ke bangka Sorkar ke kedok ko di blok mungkin kai pet ngila jua ye ki ya ke increment nakapor syakapor ya kata phim la banlen kipor komenta ki de kipor ki bejenjar bha PUI hadin kata ka klam jingpang covid kila penmat ingi shibon kita ki jing kila don shibon kita ki jinglut jingset jong ka Sorkar ti dei ban ai hi ya ka increment ya ki nong trei la ki de ki Sorkar ne la ki badrei try private ne la de ki de ki badrei tang hayin jong aru ngimla ban expect ya ki nong trei ki jongi bakin hun ban yo ya ka ju katulop palat bon snem tin re ban syukren padengi di bantip na kan wan kata kapisa kumno kini ka Sorkar la daka ya kren ya kini ki kambat kinong hikai kumno pade kan beteng ki hakis snem ki ban wan ken kam don jingnut ban ong ngin ai menta tang mala syam snem pim yo shu bad kinong hikai ki yai don kapisa ka don kam don re kinong hikai ki ai trei ka kam baba ka jokti te ngin ya pet ngin ya kren bad ngan persang napo kasem boro sikatu ngidon sabar kasem te ngijudon kata kajing mut ba tongin ya kren ngin ya perta hasurok halenti hasengkin tamba mentang ngidon kabenta kabakham kerpang namar ngindon lang hakajo kasem lesi ngamtip kai ka bangilaban mi na kani tambangan persang kadai ka basisyahi baka management kadai ban shimti ya ka jing pet jing sumar ya kini kinong hikay kalong ka basisyalu ba lesi ladai bantau no ya ki kendon ya ka policy pentrikam
hakisnem ki banwan ban nakaliang jong ka management kini ki welfare measures pidi ban le nga ji si ka thang ba ka man sim ko nga habang ayo so ba kanong hikay ka ba armet kibe ki nong tray ha kane ka system ka ba ki tray maki kiyo adon do banai ka shuti kini pat kimyo shuti marki hap seo no kita ki substitute teachers kakta ya nga namar ngarungan hi ladang suyo kon ngan thang hi ladang suyo kon ngayi ipat kitay kim aya nga ya kata ka shuti ka badai ka hok ko jonga ti ki management committees kin hap ban perkhat no ye kini baro ladang apang mga pi hap hi ban petlem yang don em ginu ki schemes jong ka sarkar kum ka MHIS ka bakini ginung kairu kinyo access kinyo benefit namar lada pipang sendet balada ka bill jong pi ka he itulop nong hikai iberit hakani ka ad hoc capacity te pila man suthok ki jong ki bagi shem haka jing em jong ki ka baman la kasni ladanga kendo accident hakalintiya jonga ban ngadon kam ki ya ka pisab ban attend ya kata ka medical need ka bangadon kam tika hi ya ginong hikai to le sidon mo kita ki labor department kita ki wegi department ki balak ban petlem kum ya kata ngalatrai kum ginong hikai sausan snem sapu snem lai pu khandai snem ngandayap jiro amyo ai kata ru kata ni hapet hiru ya ka pension ke jongki tinalor kini ki jing demand ki jongki ngatharai kat nang mi usnem kat nang kat nang bon ki complications tingi hap hi ban ya perkan rei ho hai ini por ba lingkot ngi yo ban song bat ka MDA tangkat ni banai setangkat no banai la wan ke election tambah ka kular ka de go wei ba yin ya sajlem ya kini ki kambaro nakabenta kajing bah kajing mentoy lang jong kinong hikai kibadai kinong thau jong kata ka future community jong kano ka jela ega jingetu lebih ya kasata ega jingetu lebih ya kasata ngan kentu directly sa kasorkat namar ngamdon kam bandai tu khana ban perta ya ka ka bangan kentu ya kasorkar ban le tambah hoan ngin ong iki to ya persyang ban ya penbet iki kam hakarukom ka ba karukom ka ba jai haka por ka baling kotam ka jingla ka dongki ngim kwa shu ban yu ya kane ka ba penjrong ye kini ki hartals ki strikes jongki sectors ki boper ka state ko jomi ban ngakermen ba ya kane hi ka kam kan sadon kanu ka solution ka bakam karki tamangam patla bangan ong kay na marngay la di ngam patip ngadang wan mentakasngi ngadang tip mentakasngi tang mangin siya pet nang ni kumnong ilang ban yarap